Ka seng Jaintia Hills Truck Owners Association, kawei na ki seng ki trai kali trok ha Ri Lum Jaintia, kaba peit ïa ki jingeh jong ki trai kali ha ka 18 tarik u Naitung 2022, ki la jied ïa u Ma Biangshwa Shylla kum u president ba thymmai jong ka. Kum ban shu pynkynmaw ba ha ka 11 tarik ka jingthmu ban jied president ka la pulom noh na ka daw jong ka jingkulmar bad ka election committee, ka la rai biang ban jied ha ka 18 tarik bad kane ka jingjied ka la long kaba ïaid beit ïaid ryntih hadien ba la pynïaid da ka HITO bad ka Dorbar Shnong Phra Mer. Ha kane ka sngi la ïadon lang u president rangbah ka HITO u Bah Donbok Dkhar, kumjuh ki dkhot ka seng na East bad West Jaintia Hills bad na ka liang ka seng ka la kitbok kitrwiang ïa u president ba thymmai ka Jaintia Hills Truck Owner Association. Sa kane ka por nga sngewthuh ai khublei waroh. San tam na ka liang ka HITO, him khia ka pynbeit tyngsut ïa kane election yong i. Kajuh i por na ka liang ka Dorbar Shnong yong ka Phra Mer ka maya ka yong i. Kajuh i por naduh ki VDP haduh ki volunteer da pynbiang ki i wa pynshong suk pynshong saiñ ïa kane ka election ka man ne 18 tarik. Kajuh i por ïa ki paralok ki nongthap vote ki u pynlut ki ka por kordor jong ki waroh shi sngi ne. Khamtam ïa ki candidate ki u da ïa ïeng kam da em ne le ngut. Na liang u Pun Balen nga jong khut u Pun jong maya phi i. Na liang u Payu Kyrchan jong maya phi i na ka por shi ka por. Nga ong na liang yong ki leh jan ngait skhem mo mynhoi sñiaw ha kane ka jingïaleh kam ong ki ka jingïaleh em ka jop ka rem. Mynhoi sñiaw ïam rem nga khut ki ïa kreh lang kane ka seng yong i. Na liang u Payu Kyrchan leh nga khut o to ïa kreh lang ka seng yong i. Reba la duh i ym poi shino shino. Kane ka seng yong i to ka seng yong yung. Kane man ka seng paidbah. Nga khut waroh ki wa jop ki wa rem. Na wa paidbah wa em la wah la neng. Um em thap vote sha nga ne leh nga khut lang ïa kreh lang chirup. Naba kane ka kam ïap kam im yong ka trok yong i. Kat da kam te nga hini por nga sñiaw kmen shibun wa phi da e phi da ye phi pynjop ïa nga ke u president wa thymmai thymmai ka sngi. Te ym ksoh ïa ka por jan da ïa ngiah da ïa tkan ïa phi da ïa chem biang ïa ka por ka por. Te nga dei te ong khublei lang waroh phi khrui ne ki u da wan sha kane ka wa pynthymmai nongïalam yong i. Te lehse em na ki lok ki ntu ong ki ïoh ïa thap vote na. Ki wa ki na liang yong nga leh bun pha doh thap vote. Phone ki nga hi leh ym ïoh i. Sa ki nga ong to ruh i. Kam ong leh bol to shi liang slap ko pun ar liang slap ko. Wa rem da rem hi u jop leh jop i u. Te kat kam te hor sñiaw pher phi lok. Kim ïoh thap vote ngi por ki paid yong nga leh ham sñiaw pher. Ki paid yong ka VT1 candidate leh ham sñiaw pher. Nga khut phi ïa kreh lang. Ka dwar la doh myntu wai ka man ka sngi join siap member i. A ka form kam 5 tyngka don hi u a. Join member i khnang kane ka seng ïoh ku ïoh u ïar ko leni. I sngi ki u da wan i por ki u da wan. Dei dei hi khublei chibun waroh chijar ngo i.